Shubor na kaslem jong unongsan hima. Ka kinhon yele kai ye kapala tip kung Galaxy kala penlim ye ka Super Striker ha kalumpung yele kai first Jelly E Tariang Memorial Knockout Football Tournament kapala penlong hamaran yele kai jong ka Sean Roy Basan School lo mau ba Parmau kapala penyait da ka San Borlang Banjop Welfare Association. Haba keren ngani ka sngi ka Dr. Badap Linwar kabadairu ikon jong iba late J.E. Tariang kalau ong bakanu kuno ka jing tubit hakino gino ki kam yele kai kadai ka ba kongsan tam ban poi sya ka jing job kum ka long kemi kum ka nong hikai kala pen pau bakadan ka jing i jingai bha hak ba yedei bat ki samla jong ka jela bakin keu om tang haki kam yele kai henroi haki weiru ki benta kala ban rap ru de ka ba ong ba barok ngidei ban don nya kata ka thong ban job wala ha ka jing yele kadan ka jing job bat ka jing rem Shushu kala kintui ki samla ban long perlong bat banyak kersan keliang wala kimdei na kajo ka kinhon ru. Kala ban rap ru de ka baong ba klem ka jingya sngoto jingmot bat ka jingya trailang kimla ban kinjo sya kata ka thong ka baki thmu ban poi. Hagani ka snila yo ru ye ka jing kren no assistant secretary shnong uba R Kongwir uba lapan pau ye ka jing kimen ba kum ka kinhon bat ka yeng. Kila ken mau burom yo ni urang ba uba ka shnong ka lapan mi uba no sen yang hagi imlang ka saalang bar hakarihi baro kaway. Hagani ka sngi ka San Borlang Banjop Welfare Association kala samru iki khusnam shimet sya u best player hagabalayo ado samla Ricky Mon Mukti na ka super striker top scorer Yari Shanpuru hagaba ula tep hadu hunreu kol hagani ka tournament bat ya ka nam best goalkeeper layo rado samla Walam Kongshun na ka kinhon super striker.
bancu penken mau yo pi kinong yele kai kham tam le si yang ilang baro ki beran hakri kapor kalong ba ngin kan mau ba kani ka jika ka bay dai bat ka sport semua kino ki kam la ni kino ki jingele la ni kino no ka jing pen tibet ka jong pi bani sim benta ha kino ki kenja tournaments kalong ka ikai ka beran kam na mar mentan la yo so ya ka jing kran jugi ka tu kan ni grang ba aswa jong ai ki la kran la ka do ya ka jing don kam ya ka discipline ya ka jing don kam ban long focus ba ka jing don kam bangila ban tray shitam khana ban bit pen biang ela di na ka benta ban job ya ka ni ka tournament ndrei ngamut ban shibu tang khindat ki jing ai ka jing tam chu pa chat jumut ki ka tu kan ni ki ba nga le si kum ka long kme ngala long ru kami iek menta nang tang la dan ha kam hikai la kham slam ngala yo bandan ke jadai ke bacan hadu kata-kata bad kisamla bad kata kalau ke ikai ke pen kemen hadu kata-kata ya kam siam ke jonga ndre gamla pada khlamda ban kiar nak bakan ui ya ki katuk ni ki ei badan kam pada ya ki bale sia ki por ki bamenchwa ngim ju ai attention than bakata kalau kumno bagila ban tibet yala de bagin long ki nong job ndai tanga ka sport ndre ha ka jingim kita ki bangi ong ki life skills kadang ke jadi ke bacan hadu kata-kata pedeng ki jingile ki sports bat ka ban pinbit tibet yala de ban long ru ki nong job ha ka jingim ki kita ki life skills pikum kinong yala kai ngiru gum ki brio baro ki besong snong ki bakhi ki baksar ha ka ni ka perthai ngidon kami ki life skills la ni ka jing pentipet ila dia ha ka ban long kinong job ha ka jing im ngachi skosi bangim shimla ban aya ka bakum ki jing ai jing mut ya ki barang ki kena ki samla baka ai ka bakidim pin kre na kam ta ka jing im ka jongki ha bangi kran chapang ki life skills kapaning kong ka dai bangila ban shimi kirai ki bangila da thong ida wa ha nani ki bangi ong ki informed decisions ngatharai ngadanga kiru bapi shim ya kan rai bapi shim bentai kan ka football to ha kan football tournament pida perkan ndai ba shuan ban shimare kum to ban sho join kum to em perkan pina don ru kata ka jingmut apa jong pi ka ai ka pin le kenang ba pila ban kan long si benta na ka benta bente ya ka jing im ka jong pi nang ta ki nang dan shu ski way di ki benta ki bede life skills kanum kren lot dai tang ki bede hi ba sports ka way di ki benta ki beren kam hadu kata kata ka bede bat ki no si benta ka sports ki ba long re bente ya ka jing im ka jongi hadian ha buat ka long ru ka way ka long ba ngila ka bandan ka jing su thu jing mut ani ka jing dei paramangi ma phi kum ki no ya la kai ha ka team phi di bandan ka jing su thu jing mut apren jong pi dai la da u goalkeeper la ni ki defenders midfield ngam de no yela ka football tama chimping football ngati bi ne kendian nang ta kini ki forward scorer ba ter kadi minan ke jesu thoi jingmut dei di minan ke jesu thoi jingmut lim gum ta nim la ban poisa ka thong te kalong kum jo ha ka jing emru ni de ni margin ya kendu bet bat kibrio ha ka jing em ka jongi ka e ka bangi ni don ka e ka bangi la ba jesu thoi jingmut ha bangi don ka jesu thoi jingmut marklia ha kinu ki cap ha kinu ki benta jo ka jing em ka jongi katahi kalala ban long ka way nagi lahat kilenti bangin kentiu ya ka jing em jongi bangi la ban kentiru ya ka tim ka bangi ngidon ngin kentiru ya ka imlang kasalang kani ka sports kawan ra ya ka jing dei ka bajan hatu kata-kata pedeng lese ning kong pedeng jopi para nong yele kai berelang na ka jog ka tim Ndai wala hakiwi ki sports ro mo ngidon ki jak sports mo pero physical sports ngidon ki air sports ngidon ki winter sports ngidon ki mind sports ngidon kijak kidan ki team sports ko football kidan ru ki balong individual ndrek ai ka ngi i wat na ka ba ki ajing phla ki ni ki nong yele kai ba paunam jo ka perthei ki thu kum no baling ba ka sports ki la bandan kata ka jinia dei perlok ka ba jan adu kata ba ki la bania tei we tei ka lo ka jing em ka jongki ba tei ki long yen long sem ka jongki tei ru ya ka benta ka ba kidan ha ka em lang salang ngakran chapang Messi we ni ba ma dan ka jia dei ka bajan hadu kata-kata ba Suarez ngan dan kam re thoi phi na ki ei giri bat ki ei team ki ba ki le phe tip hai ka ta kam tip kam pa ma pi nei ka ei ka banga ko aban ka dong ni ka long ba ling ba ka sports kum jo Rafael Nadal badan ka jia dei ka bajan ba Roger Federer ki phlai ka ni ki ong ya Christian ni ai men sim mar ka liang naman ni mat ki jing ki ba pon ha ka jing em ka jongi ki jing le ka jongi ha ka sports ka bangi ngi simenta Lara kamdan kani ka jingya Krishan para maki, para players, para participants. Kanong ka ba ki ba kin ya le ya ka sports ke ba kila penlek jingmot ba kila penlek hero ya ka jing em ka jongki na ka banta ka ba ki kin bit kin biang wada ka jing em ka jongki.
Tikung ta kani gajing le sports ke jong hi ka way ni life skills kari katai bagi la bandon gajing ya tei ha gajing ya dei ka babha ha pedeng jong ki paranong yele kai ning kong nang ta bat ki way bat ki para team nang ta ki team ki bale saudong ki bale ha ki rinsan ba per ki jaga ba per ni jukran ni ki nong yele kai sports ki footballers ki way kum ki ambassadors of peace lane kita ki nong lam ktien jong gajing suk Namar 5 jeng ke sport serala bentai wat dia gajing ya day om cu tang para brio hendai wat dia kiri rugi babuan jeng ke pertai sim ya kan dia kum ka way ne ki lat jeng pentibet ke jong phi bentai ya gajing em ke jong phi da ka ba phi la bentai ya ki jing ya day ki bajan hapdeng jong phi te kalau ban perkhat ki por ki bahadian ngam ong pila ban le no menta ndai suki pila ban perkhat ki wi pat ki tournament pila ban perkhat wat ki wi ki activities dan sibun pat ki wi ki kena ki ban po sinong po thau jangi ki badan ka jing tibet ndai shotang ka sports ki dan ki bat tibet ha ki creative arts ki la ban dai ki artist Kila bende ki painters, kila bende ki sculptors, kila bende ro kinong ruai, kinong tem, kinong thau jing ruai, ki ba thoi ki poetry, ki ba sotanat ban le ki drama, bat kum ta ter kini ro kilong ki creative arts, ya ka ba ki khna ki laban, te ki life skills ki jong ki. Tang naga sports, namar kata ka jong jing mut ka jonga, naga banta ka ni ka welfare association kalong ban ya chakmat khnang ba pila ban le ki wei de ki kam ki babuan ha ka be dei ba ka environment ru pila ban shibun ka jing yalam ka leadership na kaliang ka jong pi ba khnang ba kan don ka ka ba nginang la ban tur sa prang kan ha ka ban pentei ya ka imlang salang ya ka sinong ka thau bat kum ta ter te bagi don ba ka dai ru haju por kalat ai kam ai jameki kini em nak mentak kalawai rojong pat haka jo kepor ka jikot jengkia bat kin laj ru nak ki jing sniu ki bron haka jela ka jongi ki bang lai hakini ki sngi ki nang por bat ki bangi ima ki imlang salang te kum juru haka jo kepor te ngai khuble lang kini ki media bat ya borok ki bron bat ngi chibil tiba ngi layo ban pria ya kini ka jing sedang tang da kini ka football bat ngai khuble kham tam ya ka ying jong ki bah ying basam ka khuni kiti ki persa ki ksiu ki baru jongi lihat majer ki balano senyang pat om syu tang ha kata ka kam ka bai le ban sa pen kenma pat ha ka perteng ka mentaru nadu ki trophies hadu ki prize baru nadang sidong ka kani ba pelong ya kani ka singi bakan long ka job ru mangingi don tangkum ka kenhun ban telang dai baru ka dai ka jingla na kaliang jongki ban pensa kan ma ya ki pai le kunja kini le ne yupa dan ki thau kum ta ter ki badai ki jidai bat i majer li taryang Dr. Batap Denwar ibede ikhon ru jong i liet majali taryang ibang jukor i majer ba play asun ru basdang ki kam ki ba kat ka bangila ban kan mau ngilai tenrai ngi ron padeng kejikan balesi ki khndiat por ki banwan ngi senang la bale ki syu ki kam ki ba khamba ban pensana pensa keteng ya uriu khrau uriu perkhat jong kejala jongi pat ndai sutang jengla jongi ndai hakadong hakathan ba hakat ri hibro koi tinang ta ibalong ru hajuk por i Dr. Badap ibalong ru iba layo ya ka Padma Shri Award na present jong kari India filai mangidon bok bahaga snong ilayo ki riu khrau ki perkhat pat khamtam na kaliang kayeng jongki te kerpang eru ngai namta i kong telinia ru bedon kat hagari kapor haba nadu ka bastang ngi lakhot esin kira bom lakiar ila khamwan dan namta singi don kat bangi hne ban penskan mar iru ide iwe ne kidong song snong balsi hakapor ba mentah hakapor ga jinglong jong i kum dong song snong i block contribute ya ka snong luwa jong i telsi na snong luwa ro ini begini khun samla khamtame ya kani ka association ka bang form shen ka bale ke ba kamati ka pun kenau borom yoni u reo rong ba bawan badan ni ka snong de jong i mau ye kamati ba i la invest ke kamati ba i la bo agani ka snong ka thau jungi aga state jungi pat kum joro agri India e brakowe tikno long e ka ba ni na ka snong roba snong lo ba ni ai mensim yagni ka action makadang ya chkamat agni kam ki baba agi welfare ki jongki lese mentang ki sang ka sports lese pidang uplift show na sport na bon ki activities bon ki social work bangila pentrang bar ka snong nangta man uplift ya kasnong lomba e barakowe teng nang perkhat ding phaidien sedien ke ki mati bai majeli lale lesi ni khon samna jingi manta lesi ki young generations nong lesi kim tip ke taka
kimati balik kita ke history by imajali labu menpensak nam jadi kami balik ani kasnong akas ti juni Henry pensatif sen bela desa we imati kibai lale borba patri borba kani kasnong jungi tengi kum nak dabas nong minum la syo ban klep ya kimati kibabha by imajali labu la sandor ya kasnong lomba ai barakwe